Jingpule na kitab banyngkong u Samuel, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 13. U Trai u la ong ha u Samuel, sa katno phin dang leh sngewsih namar u Saul, haba phi ïohi ba nga la kyntait ïa u na kaba long syiem halor ki Israel? Pyndap ïa la ka reng da ka umphniang bad khie leit. Ngan phah sa ïa phi sha u Jesse u nong Bethlehem, namar nga la jied na ka bynta jong nga hi ïa u syiem na pdeng ki khun jong u. U Samuel pat u la ong, kumno kein nga lah ban leit? Lada u Saul u ïohsngew ïa kata, un pynïap ïa nga. Te u Trai u la ong, shim kawei ka masi lut bad phi, bad ong, nga la wan ban kñia ha u Trai. Nangta wer ïa u Jesse sha ka jingkñia, bad ngan sa pyni ïa phi aïu phi dei ban leh. Bad phin sa pynsleh na ka bynta jong nga ïa uta uba ngan ai kyrteng ha phi. U Samuel u la leh thik ïa kaba u Trai u la hukum, bad la wan sha Bethlehem. Ki tymmen ki san jong kata ka shnong ki la wan ban kynduh ïa u da kaba kyiuh, bad ki la ong, hato phi wan da ka jingsuk? Bad u la ong, da ka jingsuk nga la wan ban kñia ha u Trai. Te pynkyntang ïa lade bad ïa wan bad nga sha ka jingkñia. Kumta u la pynkyntang ïa u Jesse bad ïa ki khun shynrang jong u, bad u la wer ïa ki sha ka jingkñia. Haba ki la ïa wan, u la peit ïa u Eliab bad u la pyrkhat, da shisha uba la pynsleh jong u Trai u don ha khmat jong u. Hynrei u Trai u la ong ha u Samuel, wat peit ïa ka dur ka dar jong u lane ïa ka jingjrong ka rynïeng jong u, namar nga la kyntait ïa u, naba u Trai um peit kumba peit u briew. U briew u peit tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei u Trai u peit ïa ka dohnud. Te u Jesse u la khot ïa u Abinadab bad u la pynïaid ïa u ha khmat u Samuel. U pat u la ong, ïa une ruh u Trai um shym jied. Nangta u Jesse u la phah ïaid ïa u Shammah, hynrei u la ong, ïa une ruh u Trai um shym jied. Kumta u Jesse u la phah hynñiew ngut na ki kynhun jong u ban ïaid ha khmat u Samuel. Hynrei u Samuel u la ong ha u Jesse, u Trai um shym la jied ïa kine. Hangta u Samuel u la ong ïa u Jesse, hato baroh ki khun jong phi ki don hangne? Te u la jubab, dang sah sa uba khatduh, hynrei ha khmih u dang ap blang. Kumta u Samuel u la ong ha u Jesse, phah khot ba un wan, namar ngin ym ïashong ban bam haduh ba un da wan hangne. Te u la phah khot ïa u bad u la pynrung ïa u shapoh. Une u la long ba saw kyrang, u la don ki khmat kiba itynnad, bad u la long uba bha briew. Bad u Trai u la ong, ïeng pynsleh ïa u, namar u dei une. Kumta u Samuel u la shim ïa ka reng umphniang bad u la pynsleh ïa u hapdeng ki hynmen jong u. Bad u Mynsiem jong u Trai u la hiar kyrhai halor Dabid naduh kata ka sngi. Hadien kata u Samuel u la ïeng bad u la leit sha Rama. Ka ktien jong u Trai. Ka Salm ba 89. Nga la shem ïa u shakri jong nga u Dabid. Me la kren ha ka jingïohi paw ha ki bakhuid jong me, me la ong, nga la pynphong ïa ka pansniat ha u khlawait. Nga la kyntiew nam ïa uta uba la jied na ki paidbah. Nga la shem ïa u shakri jong nga u Dabid. Nga la shem ïa u shakri jong nga u Dabid, bad da ka umphniang bakhuid jong nga nga la pynsleh ïa u. Ka kti jong nga kan ïaisah bad u, bad ka ksang kti jong nga kan pynkhlaiñ ïa u. Nga la shem ïa u shakri jong nga u Dabid. Un sa pyrta sha nga, me long u kpa jong nga, U Blei jong nga, u mawsiang ka jingpynim jong nga. Nga pat ngan sa pynlong ïa u u khun phrangsngi jong nga, uba khraw tam na ki syiem ha ka pyrthei. Nga la shem ïa u shakri jong nga u Dabid. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 23 haduh ba 28. Ha kawei ka sngi Sabat u Trai u ïaid lyngba ki lyngkha kiew, Bad katba ki dang ïaid ki synran jong u ki la sdang ban kheit ïa ki tyrjup kiew. Kumta ki Pharisi ki la ong ha u, ha peit, balei ki leh ïa kaba ym bit ha ka Sabat? Te u Jisu u la ong ha ki, phim pat ju pule aïu u Dabid u la leh, haba u la donkam jingbam bad u la thngan, ma u bad kita kiba la don lang bad u, kumno u la rung ha ka ïing U Blei. Mynba u Abiathar u la long u lyngdoh rangbah bad u la bam ïa u kpu, pyni ba la tyrwa ha U Blei, ïa uba ym bit mano mano ban bam lait tang ki lyngdoh. Bad u la ai ruh ha kita kiba la don lang bad u. Bad u la pynbud ïa ka Sabat la buh na ka bynta u briew, ym ïa u briew na ka bynta ka Sabat. Kumta u Khun u briew u la long Kynrad wat ïa ka Sabat ruh. Ka Gospel jong U Trai.